Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. U MDC jong ka Nongthymmai Constituency, u Bah Latiplang Kharkongor, ha ka 11 tarik mynta u Nailar, u la plie paidbah ïa ka ïing ïasyllok ne ka Counselling Centre kaba don ha ka shnong Nongthymmai, Shillong, ïa kaba la pynïaid da ka kynhun Tepel Bayit Foundation ha ka jingïalang kaba shongkun, ha kaba la ïadon lang ruh u President jong kane ka foundation, u Bah K Hynñiewta, bad u nongai buit jong kane hi ka kynhun, u Bah K Sawian. Ka kynhun Tepel Bayit Foundation ka la plie ïa kane ka ïing ïasyllok naduh u snem 2008, khnang ban lum ïa kito ki briew kiba la shah teh shah khum ha ka jingkyrni ha ki jingdih pynbuaid kiba bun jait, kum u drugs, ka kiad bad kiwei kiwei de ki jingdih kiba sniew, kiba shong ba sah ha ki bynta bapher bapher jong ka sor Shillong. Kane ka kynhun ka la sdang ïa kane ka jingshakri ïa ki para briew tang ha iwei i ïing iba dang shu wai haduh mynta, bad haduh mynta kam pat don satia ïa la ka jong ka ïing ïasyllok kaba pura. Nang sngewsih ba ki mih kum kine ki counselling centre. Namar ka pyrthei ka la nang ïaid, ka pyrthei ka jingsniew ka nang bun, bun kiei kiei kiba kat ngi nang ïa mih ki snem ka por ngi nang ïa bun ki nongshong shnong, ki paid kiba nang ïa mih man ka sngi, khamtam ki samla, ki kynthei bad shynrang. Ki jingpynshoi kiba bun, hynrei to nga shu kyrmen kaei kaei kiba mih na kane ka counselling centre ka long kumno ba ngin kyntiew ïa ka imlang samlang, khamtam ha ka jinglong samla. Ha ka jinglong samla ngi ïaid ka lynti ki jingpynshoi kiba bun. Ngi ngop, ym lah ban len ïa kata. Ym lah ban len ïa kata, namar ka jinglong samla ngim lah lait mano mano ruh. Hynrei ngan bok ba ki por samla ha ki snem 20 snem mynshuwa bad mynta ka la ïapher. Mo, ka jingpynshoi kaba mynta bad kaba mynshuwa ka la ïapher. Ngi mynshuwa ngi long shisur ka jingpynshoi, hooid ngi da kait, ngi long da kumwei da sur. Hynrei kane ka juk mynta la pher. Kaba sngewsih ka long ba ngi i ki khubor ba mih man ka sngi. Ki drugs kiba mih la sdang por kylleng ha ki nongkyndong. Nga la wan kawei ka jingïalang, la khot da u SP Crime. Kumno ba ngi leh ban khang ïa kine ki drugs na tynrai. Ki jingïakren ki mih, kiba bun ngi shong 3 kynta ka jingïalang. Ba kumno kine ki skham samla jong ngi, ym dei shu tang ha sor, wat ha nongkyndong ruh la sdang por ïa ki drugs. Sngewsih ki longïing, sngewsih ki samla kiba ym lah lait shuh. Don ki samla jong ngi kiba la ngop haduh katne sngi ba ym lah lait shuh. Hynrei nga sngew ba U Blei u la plie lad plie lynti pat ba kane ka foundation kaba mih hangne ha centre ka long ka jingkyrkhu na bynta ki samla jong ngi, khamtam ki longïing jong ngi kiba la mad ïa ki jingeh, ki la mad ïa ki jingpynshoi. Kaei kaba nga sngewtynnat eh ka long ba ki bun ki counselling centre, kita ki dei ki private counselling centre. Kiba ngi buh ïa u samla jong ngi u bym kot bor, ngi hap ban siew da ka dor. Hynrei nga kyrmen ba kane ka counselling centre jong ngi ka long da ka mon sngewbha. Da ka mon sngewbha. Hooid, kumba ong i tymmen basan mynne, ka contribution ka wan na kylleng kylleng. Nga ruh dei uwei ba la ai naduh ba sdang, lem i tymmen basan Sawian. Hooid, nga ong kam dei eh na kano kano ka khun balang. Hynrei da ka mon sngewbha ngi wanrah ïa kane ka counselling centre kumno ban ai ka jinghikai na bynta ki nongsamla, jong ki khun samla jong ngi, khamtam kito ki longïing jong ngi. Ngi leh katba lah hi ban don ki samla jong ngi kim dei ban lehraiñ, kin wan shakhmat ban ïawer lang ki paralok ban wan na kane ka counselling centre. Nga sngewkmen shikatdei ban ïohi ba ka phi plie kane ka centre mynta ka sngi. Ka jingrkhie 10 snem. Ym dei da ma ong tymmen basan mynne, ngin shu kut da ka jingduwai. Ngin ong kam ruh ka jingim kaba man ka sngi ban hikai. Kata dei ka rehabilitation centre. Kaba man ka sngi ngin ïoh ban shna ïa ka ïing kaba ngi kynduh man ka sngi ïa ki samla. Hooid, mynta ka sngi ngi lah ban buh ka counselling centre, ngi lah ban ai jinghikai tang bad sam, mynta hi, tang ba mih shabar lada kumwei pat. Hynrei haba don ka rehabilitation centre, ka mut ngi sah, ngi ai ka jinghikai kaba janai, kaba man ka sngi. Lada dei tang 4 ne 5 bnai ruh, hynrei ai ba ka jingim jong ngi kan kylla.